manu napi kibasong hang ni mentaka step bad kibios ngau ya kana kasur kibanot banong bad kibala banong nga kwa ya ka jingsuk ka basisya nga don kam ya ka jingsuk ka basisya lane don em kaying ha kana ka perthei kibanot kabala banong shisha ngi kum kaying ngi don kam ya ka jingsuk ka basisya hoj ko hanmen ko para ka jubab ka jingi ya kana ka jingkali klempep ko long hoj ngi don kam ka jingsuk ka basisya hanrei kumno ken ngila banyo ya kana ka jingsuk nang no ken ngila banyo ya kana ka jingsuk bat manu bala banai ngi ya kana ka jingsuk ka basisya ka bamangi iwei pa iwei ki breu ki basong ha ka perthei song basa ki badan kam ki bakwa ki bat do ki bakwa ki bawat ya ka ko hanmen ko para habangi pet ya ka perthei ka jungi menta kina kisngi khamtame kiri barakhat hagane ka perthei ki penlot daki hai klor laki hajar kror tangka ban thet ya ki tertma ban thet ya ki bom ban thet ya ki suloi ban sna ya ki taki nuclear bomb na ka banta ka ban ya da ya kari na ka na kinong shun balai ban yo ya ka jingsuk hakari ka jungi balai kawai kari kalethma ya kawai pat kari tang nakadaw ba yada ya ki wei pat bakin wan room hapo kari ka jungi kabamot bang yada na kata ka jing bom suk bangin yo ka jing suk hanreng yo I habang ipdon kam ya kito kitiatma habang iletma na kawai kari sya kawai pat kari hato ngiyo ka jing suk hanrei am ka jing klomar ka jing sosat ka jing jenjar ka jing bom suk kawan pura ha kito kiri ladai ha kiri India jungi ladai ha kino kiri pej menta bon kiri kiletma na kawai kiri sya kawai pat kiri tang na kadaw ba ngi kwa ngi don kam ngi wat ya kata ka jingsuk ka basisya habang ngi pej ya la ka jong ka jing im hato om don ki briu lani usin rang na ka thei usamla na rang ba ban wat ya ka jingsuk ha ka jinglong ha ka jingdon jong kana ka perthei klempep bon ki breu ki badi ka kiat ki breu ki ba krni ha ki drugs lane ha ki ganja lane ha ki kam auria jong kamet hato kam dei ba maki ki wat ya kata ka jingsuk klempep kadaw ba ki ngop kadaw ka ba ki IT yala dei ha ki to ka jingsnu baro dei namar ba ki kwa bat ki wat ya kata ka jingsuk kidang tharai ba ki to baro ki ai bat ki wan ra ya ki kata ka jingsuk ken mau kata ka jing ruai ka ba u yuen sun shat ruai hakapor bas ngusi ngadi ya ka kiat hanrei penban kawan ra jing klumar ngadang mot sha ba maka kawan ra jingsuk kawan ra jing kermen yang hanrei penban kawan ra jing sitom kanai kadai ke jing ruai jong tonong ruai khasi jungi ko hanmen ko para ho yele si ngidon ka jing sutho ha ka jing em ka jing dakumwei pat hanrei ngitep shai bakato ka jing ruai ka baruai ka don ka jing mot na ka banta kanai ka thim ka bamanga mapi ngi ruai kham tame mangi ki bangop ha ki kam auria jong kanai ka perthei ki bangop ki ba satem rau ha ka jing di ki ba panbo a yengi ko hanmen ko para ha kane kasngi u jisu u yathu shai yang abade phi kane ka perthei ka bamanta ka nomla ban ai phi kane ka jingsuk ka basisya nadu kasngi ka ba yautrai lakha ki angel ki ruai risa ka jingsuk ha ka perthei barok ko wei ka jingsuk ha barok kito ki papniang yaw ne usim ka jingsuk ya barok kito ki breu ki bawan syau kabamot ngit ngila suthu shai ban ngi shai om dei kana ka perthei ka bala ban ai ngi kana ka jingsuk om dei kito gitiart ma om dei ka spa ka pho ka mangidan hanrei dei ujisu kan ubala bangan ra ya kana ka jingsuk yole si menta pikeli komno kan manga ubala bud yu jisu manga ubange yu jisu manga ubala persang man kasngi ban pediang ya kamet bat kasnam ga jungu Manga bala persang ban em ya kata kajeng em jong jisu ngamla ban yo jingsuk.
yo le se don na pedeng jung pi ki ba ong ki ba keli ya kana ke jing keli kat ba pinang yo sngew ya ka sur ka junga ha kana ke klemat han rei ko han men ko para nga kwai pi ban ya thu shai bat ngi de bas nu thu ka e ke jing suk ka jing suk kamut ka ba manga ma pi ngi light no na ka jing pang na ka jing shitam ka jing suk kamut ka ba manga ma pi ngi light no na ka jing duk na ka jing kerdu ka jing suk kamut ka ba manga ma pi ngi light no na ka ta jing e ka jing jar ha ka jing em jungi ka jing suk kamut ka ba manga ma pi ngi light no ngi mi yo matshu ya kito ka jing ya kan at ka jing ya mai hapo ka ying ka sem ka jungi hakari ka raj ka jungi hapo ka balang ka jungi han rei ko han men ko para ka jing suk ka botrai u ai ka ba jisu u kular yang abadia pi ka dei ka ni what happening jong ka jing pang ka jing sitom jong ka jing em what happening jong ka jing e jong ka jing jar jong ka jing em ka jong ka jong pi happening ka jing huri hura jong ka jing em jong ka ying ka sem ka jong ka jong pi ngiyo mat ya kata ka jing kemen ngiyo mat ya kata ka jing sngohon ngiyo mat shisha ya kata ka jing lai lut na kine ke jing jar ho yo le sing ngim la ban lai lut pura na ki na ha ka jing long do ka jing long snam jungi han rei ha ka jing em ben sem ka jungi ha ka jing snut ho ka jungi ha ka jing em ba hapo junga ba jung pi ta ka internal life ka bingong ngi yo ya kata ka jing suk ngi yo ya kata ka jing kemen ngi yo ya kata ka jing sngo hun ka man sem kane ka kata ka jing suk ka about rai u ai yang aba de pi ko han men ko para haba piwan hapo ka ying mene wat tharai ba wat kmilanti ba manta nga shong sikenta banduai ngan yo ya kata ka jing suk ha ka met ka junga ngan lai no ta kata ka jing pang ka jing sitom jong ka do jong ka jing long do jing long snam han rei ko han men ko para haba pisong hakmat utrai haba pisong hakmat ka ding phna ka jung u haba piwan ban IT la de u haba piwan ban ruai haba piwan ban snap ka jing kran ya ka sur ka jung utrai pin sa yo e ka ta ka jing suk ha ka jing mut ka jing perkhat pin sa yo e ka ta ka jing tengen ha ka danut ha ka man sim ka jung pi kanai ka ta ka jing suk ka ba utrai ulaban ai ko han men ko para kumbang ngila puli ha ka sithi jong Paulus syagi Roman kalau nong kawasan kot menengkong wong kumni lapan man hok yang apa dia pi lapan man hok yang apa dia pi da ka jingit ka bau kris ulai da ka jingit ka bau kris ulai bat kana ka jingit bat kana ka jing pediang jongi ya kata ka jing hok ka bau kris ulai ka bau trai ulai ngin sayo ka jing suk badu belai kupa tangga jing ya suk jonga ba jung pi ba do blai pa leng ba ka jing nget ka bangilo yo pediang yo kris ngin yo ya kana ka jing suk ha ka jing im jungi ngin yo ya kana ka jing suk ha ka jing mut ka jing perkhat ka jungi ngin yo ya kana ka jing suk ha ka danut ka junga ka jung pi ha ka jing im sim jungi ha ka jing im kristan ka jungi ngila sul thu shai man ta ko han men ko para di dang tau trai di tang trai ubalaban ai ubalaban wan ra ubangi la ban yo ya kana ke jingsuk ke basisha ngiken mau uto u breu bayap ringkat ba jisu halor ga dipna wei wa pen remiu wei pat wang kotrai token mau yang haba me poi ha ka hima beneng wa dia kata ke jingsuk ke bau jisu ula banai namaru tipshai tang jisu bala banai ya kana ke jingsuk Klempep habo trai wong, klempep menta kesni piladan hakata ke jingsuk. Uyo ya kata ke jingsuk. Tangu trai ko hamen ko para ubala banu ayanga badi pi kena ke jingsuk. Haka jing im jong kabalang. Haka jing im junga ba jung pikum ki kristan. Ko hamen ko para don ki sakramen. Ki bala banuan ra kena ke jingkela. Kabala banuan ayingi kena ke jingsuk. Haka jing iman sim. Ha ke jing lumut ke jing perkhat ke jingi ki bala ba pan lai lu jangi na ki ne ke jing te mrau baharu kom ke bangi yomat ha ke jing em jingi baman lagas ngi kat ke ne ki snam ngi la he ngi la san ngi la long ke kristan kana ngut ke nangi ngi sim khia ya ki sakramen ki ba ka balang kelabu ka ba ukres yu la ai ngi ha po ka balang kana ngut ha ki ne ki sngi kat bang dang rong na ka wei ke ying sha ka wei ke ying na ka wei ke snong sha ka wei ke snong ban lek kur kho ying ban ya keren ban ya pelujumot ban hikaya kiro kumjo niyo i bagi kunjungi kana ngut ken ki pediang ya ka sakramen penyesuk ya lade badu blai ha ka sakramen ya tho
kanangot ki khon jungi ha kanai ka balang jungi menta ngamong ha kanai ka parish ka jungi ha ka balang Katolik jungi ki balek syaka sakramen jing pan Yesus kanangun nang isisha ngis nguthu ba haba nga pediang yu Jisu ha ka sakramen Eucharis nga yo i kanai ka jingsuk naga 6% ko hanmen ko para 10% rumdon ki bas nguthu sisha ya ki sakramen bakila ban ai yang i ka jingsuk bala ban simno ban weng no ya kini gijing gijing jar kabangi ngi kendu ha gijing gijingi ko hanmen ko para ha kani gasngi lengba kani ka gospel jong Yohanes kalanong khatar kalain ke baar punyo hadu lai phawai ka khot ka weri ngai pi ba dei tang hau trai ngila ban yo ya kani gijing suk ba dei tang utrai bala ban ai ngi kani gijing suk ka basisha om dei kani ka perthei om dei kane ka perthei dei na mata ka daw to ken mata kan men ko parang ngin yeng na kane ka jaka song ka junga ka jungpi ngin yeng na kane ka pop ka junga ka jungpi ngin lek phai sau trai bangin yo ya kane ka jingsuk ka basisha yan yo Jesus Christ